Paralog habang i kawi ke jingkeran ke jong doktor bats kemarbo uberi ukurtong jong ka uberi ukurtong MP jong ka BBB nak mentang ni ka by election ha kan ka kenti ke bamenta. I feel and I believe that not only we are able to retain the support base, but we will be able to increase also the number of the supporters of the party. Definitely, the party has grown tremendously if you compare it to 2021 when we started, and in a matter of few years, we have been able to win elections and to also to take the issues of the people forward, and therefore I would say that facts themselves speak about the credibility and also the strength of the voice. They are not Ngasngo samut sikadai abang ngap ke jingkeran ke jong ha ka ba ula shu penkesan jubor ula shu darab jot ya ka bomla ban pediang wat apa ki paj ba kila sakhi bat kila yoi dalaki jong ki kemat ya kata ke jing hiar bat kata ke jing telot jong ke parti BBP kat banang mi isni por ndai une unong yalam une kandidat pat jong ke parti BBP upresyang ban penkesan jubor baka parti jong u kadon hapedeng ke jingkiu kat banang mi isni por dak ke jingman kesan gi beri bat mai bat kum ta ter tikani ke jingkam jong ngala ban ong ka ditang ke jing penkesan jubor yalade tang ban pentame ya ki paj ba rek ke bang yoi kalong bakani ke parti kalanang hiar ke jingkersan bat ke jingsan ya nagi paj ba ngan chupen kan mau pi ki paj ba hak por ba i Dr. Ricky Ejison kon i MP Badon Burom jungi i balabam ko ai hadwaru blai iyo ya kabut kumbasan lak nyo pui hajar ye te ladangin keng hakawai pakawai ka konsumsi ke jingyo bujung ikan num dunasyo ya ka khat san hajar siteng nakilai pun riu lagi konsumsi hang ni po rilum kasi jentia te abangi pai pat hakabede bat ke election MDC ka jingyo obud jong ka PPP kalong ladangin keng lang bat ki bud jong ki bajob bat ki barem kalong tang kumba lailak prapo jar tam te ladangin divide do lai pun riu kadang mi tang sipo jar siteng ka bud share jong ka BPP nakawai pakawai ka constituency te kane ga jing hiar jong ka PPP kala hiar kumba san hajar san hajar bud nakawai pakawai ka constituency te hangno kata ka jing klain bat hangno kata ka jing kiu jong ka BPP ka bau doktor bat skam marbo ukam kam tam leling iya ka tu kapor kadang dei ka ya bat kapor ka biang ba ka BPP ka dei ban yo ya ka absolute majority la kalong hajantia hills autonomous district council dal ni sani rukum jo re hang ni po KCDC ngi ka shu job salet da hang te rungi ki yo tang prangut ki MDC te ka jingkop bat ka jing keren ke jong doktor bat skemar bo nga iba umpat long matured bat umpat das ngutu bah ya ka politik tengah kerpat yu doktor bat skemar bo shwabun mi pertai unda pule bah ke jingmut jong ka election bat jong ka politik kum ju namar kan long ka bale ranye u bo uncumi pertai ban syukuran man sudarab jot ya ka ka bom la ban long udai ban tip ya ka jingmut psychologist sawat na ka dictionary ban ngasa pen iru hang ne ka ta ka jingmut khnang ba phin sung tho te kum ki paj ba wat nom ngop wat nom sngap ya ki jingkren ya ki jing darab jot ya ki jing penkesan jubor jong ka parti kabala yalam bakla bat kabala syukor yu paj ba nakapor cakapor tingi iru hakani ka jinge ya rali kablang sudap jong ka parti BPP ka jing duna ka jong ki paj ba ban wan cakte ka jingalang kala pen isai ba ki paj ba kila du jing sania ya kani ka parti ka jing don bru hang tu kumbang ala do ai jing ken ya ka bangala post ka Facebook page jong akanum palat ya ka saw hajar hendrei ngala shu ai keloi lak muno kum tu kumbang ai jing ken ru hajar hendrei lada pin ken ba kanum ngiam bat kanum poi hiru kata te kani ga jing duna jong ki paj ba banwan cakate ga jing yalang ki peni bakilang nya ya kani ka parti bat ngam don jing artatin baka parti BP kan mat ya ka jing rem ha kani ka election ke bamenta tengah nur ban kop baka BPP kan num yo palat ya kabut nyu hajar hadu prahajar hakawai pakawai ka konsumsi ladangin ken average kata te ladakan yo prahajar ru
Lada pi multiply do lai pun riu kadang mi tang kumba arlak prapo te kadang siam jinge ya kan ke parti bahkan job ya kan ke election. Kublai sibut.